Ka we ke jengja ka belja mentak sngiga kendai trik risau arjar bosan ha launong rum ha kesnong maupat ha kaba ka jengjap we kunarit uba kerteng u kersan bor karmudai uba nyosnem kerta ha kaba ka jengjap une ukna nyosnem kala pensa umdom yaki bahayeng basem jong u kumjoro yaki bai ba no snong jong gajala mikliahi bro kowe Katkum balitho ki lat pathai kubor hagir san social media laong ka jengjap ukersan bor ikumba ulusha sho sha bom namar kumbala pau hakamit ka phat jong u laong don ki dakmong ne ki dakshin ka benta sengkai labong bat jakalit bar jong u ki bahayeng ba sem jong ne khna ki lekentu yaki bor jong ka an bakin chimkhya bat ai jing sneng yaki brengti ban penyap yaw new hybrid Shushu ki khubor ki long ki bahayeng basem jong neu hybrid ki lapan pau ka jing penyap yau kursan bor ka daibet da ki nong rithlen lene ki nong men sono kumbalai tho ne khana hakipor mun shwa kumta ha ka bai daibet kene ka jingjia kadang ya cha cha chikhamat ban tikit ban laksai ya ki dongti ha kene ka kamrunar kubleshbon